Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. U MLA ka Mawlai Constituency u Bah P.T. Sawkmie ha ka 20 tarik u Jylliew 2020 u la hiar sha ka shnong Mawlai Umjejoe ban ai jingïarap da ka pisa sha ki 53 tylli ki longïing, namar ba ki briew ha kum kane ka por ba mynta kim ïoh lad ban leit trei leit ktah ne ban bylla na ka jingkhang dam ka sorkar ban ïada na ka jingpur stet u khñiang jingpang coronavirus. Ïa ka pisa u MLA u la ïoh ban aiti ha u Secretary Shnong bad u Rangbah Shnong ba kin sam sha kine ki longïing. Hashwa ban sam ïa kane ka pisa, la pynlong da ka jingïalang kaba lyngkot hapoh ka jingïalam jong u Bah G Shabong, uba dei u Secretary Shnong, ha ka jingïadon ryngkat lang jong ki dkhot jong ka shnong bad u Rangbah Shnong. Te hangne ka long balei nga kwah ban ai baroh shnong. Namar ba ki don ki briew kiba teng teng ka long haba ai u MLA ki kwah lang. Ki ong beit ma ngi ruh ka long ngi shu ïeit u MLA ngi kwah MLA ai lang. Mo. Mynta ha kane ka long ki don ki ïing hapoh Mawlai. Haba la sam khaw. Ki don ki na ka shnong khlem jied. Ki khlem jied, te namar balei ki ïa jied shuwa da kiwei. Te kito ki paidbah ki la phone ïa nga, ki ong bah balei ngi khlem ïoh khaw. Ong nga phi donkam khaw, ong ngi don em lei ngi donkam khaw, ngi shu ïeit ai ma phi, u kham roi u khaw. Haba ai u MLA u kham roi ki ong, u kham roi u khaw. Te to ka mut ka long, ba ki paidbah ka long ba ki shu ïeit, ki shu jan u MLA, ki kwah ka long haba u MLA u ai, ki kwah, ki kwah bynta lang. Te ha kane ka por mynta, ka jingai baroh ki la wanrah ka pla. Nemno na. Ka pli ki la shim beit ba, Bah P.T. Sawkmie mynta sngi un ai u khaw, un ai u dai, ai u khniang, un ai u piat, ai u shynrai, un ai ka mluh, ai ruh ka long bad u dud khyllung ruh. Hynrei na ka liang ka jong nga pat mynta, nga sa ai ban leit thied ïa ma phi. Na ka liang ka jong phi, ka jingai jong nga mynta ka long, ngin sa ai da ka pisa hapoh kti rangbah shnong, secretary shnong, kin sa sam ïa phi. Te na ka liang ka jong phi pat sa ïa thied hi ka long na ka liang ka jong phi. Namar balei nga kwah ka long namar ba nga sngewthuh bha kine ki sngi mynta. Ka bun ki paidbah ne kynduh ïa nga. Te nga donkam ïa u, u paidbah u khaw tu la bun u khaw. U khaw la bun. Te nangta pat ki ong piat la bun, phan la bun. Ngi donkam pat ka long ban thied ki tiar ki tar. Ka mluh kam don shuh. Dud khyllung ym don shuh. Ka sabon ym don shuh. Mo, u stil ym don shuh. Te ong sa pyrkhat lem ma phi. Ma balei nga sngewthuh bha, ma balei namar ha kine ki sngi kiba la dep, ka shnong ka la ïarap, ka balang ka la ïarap, ka seng bhalang ka la ïarap, ka shnong ka thaw ka la ïarap, sorkar la ïarap, baroh la ïarap. Te ka mut u khaw ka dei ba ong na ka liang jong paidbah u khaw la khap la bun ha ïing. Donkam pat ka long da ka pisa ka long ïa kaba na ka liang jong phi phin ïoh ban thied ki tiar ki tar. Te phi sngewthuh ba ong mynne ka long hapoh shnong hapoh nong ong ne hapoh Umjejoe don 53 ïing hapoh hangne. Baroh kin ïoh mynta lang. Nga kwah long ban leh lang baroh hapoh shnong. Khnang balei ban ïa biang ïa bit. Ka nong shnong kan ym don ka long ka jingïakren kane katai. Ngi kwah ka long ban ïa biang ïa bit lang, kata ka daw la pyntheh lang ha kaba dei ba ka jingai ka long baroh 53 ïing. Ngi sngewnguh ïa U Blei ba mynta ka long na ka liang jong ka sorkar India, ka sorkar Meghalaya ka la nang plie mynta ïa ka kam ïa ka jam na dong sha dong. Kiba leit bylla la nang ïoh leit bylla. Kiba trei kam sorkar la ïoh trei kam sorkar. Kiba trei kam lajong la nang ïoh. Kiba ñiah kali la nang ïoh. Kiba plie dukan la nang ïoh. Ka kam ka jam la nang plie. Te nangne shakhmat ka sorkar kan sa nang plie biang ïa ki kam ka jam. Te ha kaba dei bad ki kam ka jam, te don na pdeng jong phi ka long kiba la ïoh leit sha ka bylla ki sngi. Ba don na pdeng jong phi ym ïoh leit bylla leit sngi shuh. Ma kiba bun ki long kmie ki ong bah, baroh shi katta nga trei kynta hapoh ka ïing jong i Kong Lyngdoh. Naduh ka long ba don kane lockdown mynta la lai bnai duna, na ka liang jong ki kim shym buh shuh ïa ngi kiba trei kynta. Kim shym buh shuh ïa ngi pat de kiba sah jaiñong. Kim shym buh shuh ïa ngi kiba trei ha ïing. Ma balei namar ka jingïoh ka la duna bha. Te mynta ha une u coronavirus. Kane ka pandemic mynta, kane ka khlam mynta. Kane mynta ka long baroh ki briew ka long ki la jynjar. Ki ong kane ka human suffering. Ki paidbah ki la jynjar, baroh ka pyrthei la jynjar. Hangne mynta ym don ba duk, ym don ba suk, ym don jynjar, baroh u coronavirus um peit khmat. Baroh long kumjuh, naduh kiba heh duh haduh ba khraw duh, u coronavirus um peit khmat. Te kaei ka jingkyrpad na ka liang jong nga, na ka liang jong ngi ka long ba ngi baroh ngi tip, ngi donkam ïa ka jingdada, jingdada la jong la jong. Sngewbha na ka liang ka kyrpad ka long ban deng ïa ki mask. Ki don ki longkmie ki ong ba ngam don pisa thied mask. Ka long mo ban leh da ka jingkyrsiah. Ngam leh kam da ka jingkyrsiah, ka bha jingkyrsiah kane. Nem na ne. Ma ka jingkyrsiah ka ban leh, kawei ka long la dang sem shi sem, ka la kham stang. Te ka mut la ka la mynta mynsiem ruh kam leh shuh. Mo. Te ki don pat de ba ong ba ngin shu tar noh da ka, ngin shu tar noh mynta da ka mut da ka bed cover, long nym long, kam long balei. Ka jingkyrpad na ka liang jong nga baroh kiba don, to kiba don sa thied mask, thied mask, ka mask kam da rem. Kaba ar ka long kano kano ka jaiñ, la ka dei jaiñ rumal, la ka dei mynta ka jaiñ siang thiah, la ka dei jingkyrsiah, sngewbha ka long ba mih shabar sngewbha deng mask. Ki don ki bynta ha Mawlai, peit la nga ïathuh lypa ïa phi. Ka shnong bynta ka don ki shnong ba strict bha. Lada na jrkhat phi bylli ki long phi ïaid lyngba ta ka shnong, phim deng mask, phin shah fine 200-500 tyngka. Uba bat u ïoh 250, ka shnong ïoh 250. Kim map. Te ka sorkar ruh mynta kan sa, mynta kan sa strict bha nangne shakhmat. Te nga peit phi sngewthuh. Balei ka sorkar kan ong nga peit na mynta ka jingkoit jingkhiah jong nga. Balei ka sorkar kan mana. Hynrei ka bynta kaba sah na ka liang jong ngi ong em. U coronavirus um don ha Umjew. U coronavirus um don ha Mawlai. U coronavirus um don ha Meghalaya. Phi kata ka dang bakla kata. Phi kumba ka long mynta ka dei ba shisha. Ha Meghalaya kumba ka long mynta hi, u coronavirus um don hangne. U coronavirus ka long u wan na shawei pat de, wan shawei na ki bynta jong ka pyrthei bad ka ri India. Ngi ong em, ym donkam khuslai. Ma ngi hangne ngim don coronavirus. Hynrei nga ong tang kane kawei, ngi hap ban ïada. Ka sorkar kan sa plie noh, lashai kan sa plie ka por, baroh la plie kam ka jam. Ïaleh trei, ïaleh ktah, ïaleh bylla, ïaleh sngi na dong sha dong. Ka bynta kaba sah pat de une u khñiang mynta nga ïathuh phi, une u khñiang u dang sah. Peit ha ka bynta ri India, une u khñiang u dang kiew. Hangthie Maharashtra, ha Maharashtra une u khñiang une u corona u dang kiew na ka sngi sha ka sngi. Ka poi da ki lak mynta ka long dang kiew. Ha Tamil Nadu dang kiew, Delhi dang kiew, ha Gujarat dang kiew. To, ma ngi shane u duna, hangne u duna jong ngi. Hynrei ka bynta kaba sah ka long, nga kwah ka long ngin ïada. Kawei nyngkong nyngshap, ngi hap ban deng ka mask. Ka bynta kaba ar, hap ruh ka long na ka liang jong ngi, ngim dei ban ïalum poh shnong poh thaw, ban ka long da ngi trei kita ruh ngim dei ban ïalum. Ma balei, une u khñiang jingpang, uba ngim ïohi. Phi ka long, balei ngi set, balei ngi ong ba sorkar ka ong hap ban da, ban da ka long na ka shyntur. Kawei, phi tang para mynta da jrkhat ba ka siat mynta ka umbiah jong ngi. Lane kano kano. Phi ki ong ba, utu ka thaw ïa ka jingpang ka jingshitom. Ngi kwah ka long na kata ka daw ka long ba na ka liang jong ngi hap ban kit khia. Khnang ba ngin lait ka jingpang jingshitom. Te to nangno nangta pat de, ïa ba u symptom jong coronavirus, u dei u biang khlieh. U biang khlieh, u jyrhoh, syaid met, u dei ka bynta ka long jong coronavirus. Te ha kine ki sngi mynta ki briew pat de, tang jyrhoh arsien arsien, ïa ngan leit shim dawai noh. Jyrhoh sien arsien, tang sien arsien dawai, dawai noh. Ma balei, tieng ïa u dei coronavirus. Ma? Mynta kine ki sngi da ki bynta jong Mawlai, nga leit shane hapoh PHC Mawroh, nga kylli ong, kumno shitom. Ïa nga dang mynne mynstep nga khie nga sngew syaid met, syaid met dei pat shim dawai noh. Ma balei ïa u dei coronavirus. Ma? Hynrei, kam ngim donkam ban tieng. Ngim donkam ban tieng mynta. Kaba donkam nyngshap, ka donkam ka jingdonkam nyngshap ka long ba ngin ïada, hap ban ïada. Te kaba ar pat de ka long hap ban leh khuid leh suba. Ki dang ma jong lei, ka um ruh ka bun na dei na poh, ki sait ka mon, ki kti ka mon, ma, hap ban sait kti kane katai, hap ban leh khuid leh suba. Te ngi sngewkmen ha kine ki sngi mynta baroh ki shnong ki thaw, kiba don la ka dei hapoh Meghalaya jong ngi, ha ka pyrthei baroh baroh ki leh khuid leh suba. Namar ki ong ba donkam da lade lade ban leh khuid leh suba. Khnang balei, khnang ba ngin lait na kane ka khñiang jingpang. Te to, kawei pat de ka bynta kaba na ka liang jong nga ka kyntu, ki kumba ka long mynta ha kaba dei bad ka bylla ka sngi. Ka bylla ka sngi kumba long mynta hi to nga kwah ki long to ngi ba ki la ïoh ka lad ba trei, ïa trei ïa kata. Bad ka mynta ba sah ki mistri jong ngi, kiba trei kam, kiba trei mistri ruh sngewbha ka long na ka liang jong phi, ka long hap ban kit khia ka kam ka jam. Ym dei shuh ka por mynshuwa. Ka por mynshuwa, kam na phuh mynta ka jingkyrduh, ka jinghiran, ka jinghiran haduh katta katta ka pyrthei. Te nga sngew ka long ba kino kino ki kam kiba ngi trei, La ki dei ki don napoh shnong ne kiba ñiah taxi. Ka skhem ki sdang bha. Mynshuwa ka long kiba ñiah taxi napoh Majew. Ka bai na kiba na Mawïong, Mawïong sha pom ne shapoh ïew. Dang ïoh ban kit saw san ngut. Mynta driver ha khmat ar shadien. Ki ong ba donkam ïa ka social distancing. Ki sngewthuh nga kwah ka long na ka liang ka jong ngi na kata ka daw hap ban trei bha. La ba dei ha kaba dei ban ïa kali hap ïa kit, hap ïa kit khia bha. La ka dei ba la sngi hap ïa kit khia bha. Kano kano ka kam ka jam ngi donkam ïa kaba ngin trei hok khnang balei ba U Blei un kyrkhu na bynta ka jong ngi. Te kaba kham kongsan eh ka long ha kane ka por mynta. Kaba na ka liang ka jong ngi ka long baroh shi katta ngi la duwai sha U Blei. Ba da ka long ka mon jong U Blei ban jah noh mynta u coronavirus. U coronavirus ka kyrteng jong u kan sa jah noh. Balei kan jah noh? U Blei u sa leh ki kam ba khraw. U coronavirus u sa jah noh. Une u ka kyrteng coronavirus u sa jah noh. Ngi hap sngewthuh na ka liang jong ngi. Kawei kumba ngi ong, ba don ka miet, ka miet kam ju miet sah. Don ka miet, ka don ka step. Da hapdeng jong ka hapdeng u slap, ka don ka jingslap, ka don ka jingrang. Hapdeng ka jingpang shitom, ka don pat ka jingkoit jingkhiah. Kim don ki briew kiba shitom sah. Kim don ki briew kiba thaw snem, kim don ba shitom sah. Na kata ka daw, kane ka jingpang ka sa jah noh. Ha ki bynta jong ka New Zealand, mynta une u coronavirus um don shuh, mynta u la jah une u khñiang ka jingpang hangne hapoh New Zealand. Ki bynta ba bun mynta India, don ki bynta India, kumba ong mynne, don to ha Maharashtra u dang kiew, don mynta India la nang duna. Hapoh state Meghalaya u dang duna mynta. Une u khñiang ka dang mih ki sngi la duna, u sa duna noh. Ngin ïoh ban trei, ngin ïoh ban ktah, ngin ïoh ruh ha kajuh ka por ba kham kongsan eh ka long. Ki bynta ka long ban ïoh shakri Blei. Kiba bun ki briew ha kine ki sngi ki ong balei hapoh Meghalaya pat plie ki ïingmane. Balei ha Mawlai pat plie ïingmane. Balei shapoh Bhoi pat plie ïingmane. Dei ka sorkar ka ong peit shane. Lada ngi plie hangne mynta, kiba bun jingdonkam ka sorkar ka ong leh kane leh kata ngin pat biang. Ngi skhem da ka bor ka jong U Blei, un sa pynbiang ka jingdonkam baroh. Ngin sa ïoh ka long sa shisien ban kiew sha ka ïing ba kyntang ka jong U Blei. Ki don ki bynta hapoh India la plie ïingmane. Ha bynta India la plie ïingmane. Ma ngi hangne pat plie. Pat shen sa plie noh hi. Pat ngi duwai bha sha U Blei. U Blei ka long ba un sa jubab ïa ka jingduwai ka jong ngi. Khnang ba sa shisien ngin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Te kum u nongmihkhmat, kum u nongmihkhmat hi ka dei ka bynta jong nga ban ryngkat bad phi. Ngan ryngkat bad phi, ngan peit, ngin ïa peit lang ïa ka duk, ïa ka suk, ka jynjar shitom. Kane mynta une u snem mynta lei, ka bynta nga ju pyrkhat tang kumno rukom ban pynbeit ban peit ïa phi. Ïa ka jingdonkam. La ka dei mynta ka long ha ka kam shimet, la ka jong ka jong ka jingdonkam ha kine ki sngi mynta ki paidbah ki ud ki nam. Ba bun ki paidbah ha kine ki sngi haba nga don hapoh ïing ha Nongpdeng, ki ong paidbah. Kaba la sngi ngam ïoh shuh. Ki trai ïing ki la pan ïa kaba ïing, ngam ïoh shuh ba ïing. Te nga ong kane kawei ka long ïa ki trai ïing. Ki don napoh shnong mynta kiba ai wai ïing. Kiba ai wai ïing mynta hi na ka liang ka jong phi ka long wat pynbor ïa kito kiba shong wai. Lada jar khat ba pynbor man shu buh mynta pynbor ïa kito kiba shong wai. Ba kim lah ban siew ka long ïa kaba wai. Lada na ka liang jong ki ka long ki leit complain ka long shapoh court. Ka court mynta ka la rai ka long ba kino kino mynta ka long ki trai ïing. Ki trai ïing kiba pynbor ba pynshitom ka long ïa ba ki nongshong wai ba kim lah ban siew. Ka court ka ong wan siew noh sha court. Mynta ka long ki don ki trai ïing, ki don ki trai ïing, ki don ki trai ïing ba sniew mynsiem. Mynta kane, mynta une u khñiang jingpang, March, April, May, June. Mynta pat dap lai bnai ruh. Ki don ki ong mih noh, ki don mih long kmie ba sah Mawïong la wan ïam. Ki ong ba ka trai ïing mynta ka la na ka liang jong ka trai ïing ka la beh ïing. Ki ong balei beh ïing. Ngam lah shuh ban siew ba ïing. Ki ong peit. Phi leit kynduh rangbah shnong. Hap complain sha rangbah shnong ba ki trai ïing ki la beh ïing. Wat la ka jar khat ba kitu ki trai i leit mynta complain thoh sha court. Ka court ka ong ma ïa kitu ki nongshong wai phi siew sha ngi. Wan siew ka pisa sha court. Ka court pat ka long kitu trai ïing hap siew pisa na katba lah, ngam lah shuh pynbor. Ka eh bha kane mynta. Namar ba ka court ka tip ka long ba ki paidbah ka jynjar. Ym ïoh bylla. Ym lah siew ka long ïa ym lah siew ba ïing. Ym lah ka long ym ïoh bylla ïoh siew ba skul. Ym ïoh bylla ym ïoh siew ba light. Ka sorkar ka tip bha mynta. Kata ka daw ka sorkar ka pyrkhat bha ïa ba duk ba suk. Ba jynjar ba shitom ba kynduh ka sorkar pyrkhat bha. Te ma ngi hangne pat hangne hapoh sor. To ngim ïoh kita ka jingïarap kiba ka sorkar ka la buh namar ki nongrep. Dei ka sorkar ka ai pisa ïa ki nongrep. Kumno rukom ka long da ka bynta ba kin kyrshan. Lei ngi hangne ba ïoh sor, to ngim ïoh ïa kata. Dei ka bynta ka jong nga pat ïa ka ban ai ha ka rukom kaba kat ba lah ha ka barit. Airilda Khyriem. Sian Bilinda Lyngdoh Nonglait.